Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ladangi akarentang hagani ganong ba shalong. Kamtam hagi benta batnem ba kayat kayeng gipad ba. Bat hagi snong badon gijaka puli ki office sarkar bat giwede gijili terekam. Kajingma ka up yagi nong let nong wan. Kamtam yagi kena school bat yagi samla puli. Namar kajingbon palat gikso kiba im miat labat sngi. Hagi surok. Ki bom don try baru kitu gikso kiba don laki kenrat. Nrei giba light lan. Balay ngi ong baka don jingma ya ginong leit nong wan. Na ka jingroy gikso giba im hagi surok. Kadai namar ba ya gini gikso om don giba sumar lani giban kmi ya ka koit ka kya jongki. Bad om la ruban tip gini gikso gidon jingpang ayu. Kawai hi ka jingpang kaba ma kaba judon ha gikso. Kadai ka jingpang rabies lani ka jingdait kso lemwir. Kababu ha ka jingma lada ki briu gisya dait ha gini gikso. Lani ki weiru gikso giba syait baklan. Henrei lada ki syadat ha gikso giba don yakani ke jingpang. Rabis ko jingpang ba long kolong ba kumong ga long dangerous ko jingpang ba long ba mai ngi gibrio. Bai balayo to mo lering IT ka ka por ba biang ni. Kemud tu beriu lah banyak benda tu kau beriu. Dan tak ada orang lain nak kena ke kamtam ya kerabis, mengide ban aitika, mandau senemi tu ki. So, pada umdi tang kerabis kita dari jengpang iba, ide ban ai, ban kontrol iki dari jengpang iki. So tang bagaba I kabama kedai mentai gini kerabis. Day na ka jingpang rabies baki bor jong ka tanat sorkar bakmi ya ka koit ka kya jong ki marat bad ki jingri. Na ka por sya ka por ki jupata ya ki nong syong shnong ka jela ki bas ngau tanat ban ri jingri kamtam gikso ban om yai lait na ki kendon kumno ban sumar ya ki marat bad ki jingri. Habedai bat kene ki street dogs ajisha kadai ka kamram jong ki nong chung chung jongi. Bakin don ka jingkit kle hagaba habaki ri ya ki so. Ho ki dai so ki wei ba don kame nak benta jongi gibriu long kumwei u jingri ba chanya tam jongi gibriu bat ubala ban ai skri yang iro na ta daw kane ke benta ka long ba ki ni ki bari ki so gide bandon ka jingit kli ha ka ba klari ki so gide ban penbiang ya ki don kam jong tu so hong tu ka ban kong long ga healthcare ka long ba andalari kum tu gide ban pej ba u day ban ai kini ki deworming kumut ban ai dawai wi ban yada na ki jingpang ba don wi na ma kini ki wi ngim ai dawai wi kala ban ya bit chaki klung gina nang hirang baro bat kum ju ska wai long ba ki day ban le kene ka time di vaccination ketika bat kum juru sangwing kerpa di kini ki bari nei ide ban don kene ka proper identification ni ki pet jongki namar bai bala rin dei lam don itai jing identification lane bang ban ong deu jonga ula ban chang keleng bat ula ban pin sa priang bat le se da ka bam chim khiao ula ban deu nong ra jing pang ro namar ba nang tu bade kala ban sa priang nau tu so ki wi ki so ro tatau mungkin kam ka identification ya ni ki so jongki bat kum juru ba kalong ba ban ong kita exercise life fujai te gila ban ya Syong ha ka por jong kitang badon kam hi bakin maintain ya ka jingko jikha jong ki so bat kum juru kolong ba sakawai ba agar pat ya gitu je ba chu ho kinori la rima teng bade yo ulai na ba kiri tu umi sabar bade tumut hang ne bade kadon ka jing klit na ki pat ba kum hayau na ni jika badon long badon brium tu teng ki bread ya ki nyut ang to na ki bread ya ki jing bam bala berat na yeng untuk kibu haja ka habar untuk kini sau na bahaban wat untuk ru tumon kibam ke nang tu da bam untuk bade ski bat nang tu bade kini ya khot perlok dekat sepoi da ke long crowded hang tu kan nang tagis kelas dogs lada gitu itrai kumban wat tuk sau kumban sim tuk sau tu mut loyo perlok lewat dot i jeng bam lewat hang sa tu mut laya bun kilaya
Kila ya boy yang tayang ya bun cluster dogs nata kadau pat ya gitu ki trying lene kino ki ba nong sino jingi makin da bu bahaya ke jing bam ki leftover food ne ki bala kentai na ying kin te bah kanang bagi sau kum yo lat ban ya wat ta ke jing bam kan bat kum juru ko we long ba ne ka diga benta jong ka advisory ka ba ngila issue ha dai deputy commissioner ha ka arpo truk april jong musnem ni ba don pada pi don ki pet lovers ngi le ne kinu ki ba ki ba sutunat ki so is nei ki le ai jing bam ro ki so de ha pa ki le ai jing bam ru ka tu ru ka wei ka benta ba kalong ba ngi de ban ye shai ba ki de ban pet ba hai jakam de ban ai klumar ka ba lab na mala se li ai hai tu jaka ba buon ba ya ki khulung le ne ba de ka jaka ba wat le school ki na ni jaka ba chai alum ki pa baru hai tu jika kemut kalong ko bahai ba kim de ban ai hang tu gila ban wat jika balong kham kendong kendian ban ai hang ta kai bat kum juru ba kalong ba ki ya kitu gitiar bagi ai jeng ba kum ga plate ne gini nu ki bagi ai ide ban lum kini ka advisory ka ba pemina ha kini arpo tu april lahir pulai kemut ide ban lum biang gitu namar ba lum ba de lum gitu pada kin la ba de penjebok itu area ditaruh ke dalam berangkam em tagi ni ki nong ai jeng bam ki ba jarap ki sau jengi bat kum juru ya kini ki bari bahaba kiri ki de ban sau tu ban ri kat kum ka bor bagi la ban ri mateng teng dari kum tu ngim sutunat syu ngi kum bret ngi lej bret sabar bat kum juru anda ki le song kha kum tu ne song kha na khabun bat kum ba sai ong ki bru ba berbor ndak ha senrang ti ri kin thei ba de ki ya bread de nang tu bade ki bread itu chas lenti sengking itu gin kelas de dogs de nang tu bade kalong ngaket pat ya ki bari jengri bat kumju gitu ki bayrap gini so jengi bolong baso bahaban ya don kijing ki lem bangim de haba lada don kum kita so gin thei ni centang kim so tunat ban ri kila ban kontak gini ki pet lovers jengi ki don ki onation apo shilong kum ga hufan kasas bat ki hapitil itu gila ban le chim le kin ri tu so jongi dai om chu bret pathar kum ne bade ka long ga jing kta ya ka ya yang jong ki bru jingi bat nakini le se ka la ban bin sapring ne jing pang rabis ne ri jing pang ga ba long ka ba ma nam ta jingi ki bru kum ba ka long hi menta la ban sakhi yakini ki so gi ba em ha ki surok me labat sngi ha keleng ki shnong ha ka ni ga nong ba shlong ha ka ba don na ki kibadai kibadon kenrat nrai bon hi kibum don trai la galong ha ka shnong la shumier laban light mukra nong tamai renja bat ki wei de ki shnong namar kumbaong ai phi kini ki stray dogs ke ai ke bangi ngilap hang ne po lai muka po in general bangi study ya ki swangka ke jinglong kini stray dogs su ba kilong territorial base pi keladon ko ki jing ekran bangi ni omba kumdo bangin wengno lane bangin eradicate ikine kalau ke ai ke ba ba namar balai kumbaong phi ne kadon ka ak bo protect ikine Fimla banchu simply remove them nak tu jaka ka bakisong maki kabaar ke ba ka jing ekran ka balong serious ka bangi la ekran hani ka long ba kumno ngin shim yaki preventive measures bad hakawai ni jing yalang ngila de ekran ba ngiong ba kini ki preventive measures kadai well within the act ro gane protection of animal acts mo kani ka hakawai ni section jo kani namar ngi haban bot kat kum ka an mo hakawai ni section jo kani ka ong ba pila ban sterilize ya kini kikso bat pila ru ban vaccinate iki tadai na kini bangila ya kren chang kini preventive measures bangi ong ba pila ban sterilize ikini bat pila ru ban vaccinate ikini Andrei ke shulong no ba hakawai ni jing ekran ko ba phimla ban remove yaki na to habitat ibai don ki market kum don somebody ki babatai ki ba
lara fishim nak tu gajaka yang di so nak tu kuba pi ong pi mana pi side example jong ni kalai mukra area ni lara fishim pi remove fishim yang di so nak po lai mukra police point pin sterilize ki la ni pin vaccinate ki pihak banwan nera abiang ki hajo nama lara phim wanra abiang ki hajo pat kamlong da. See, in the first world country, in the developed countries, it's very easy yaki bakin you just remove them from that place or kill them. Ni peniap no yaki. Andai hapo India femla te. Namar balai kawai nagi dawba ka bangingilap. Banga dala dia ngalap hapo ngayat. Hapo abayat bagayat snong ya thaw kum ngilap. Kawai nagi dawba baka penbon kini street dogs kadai ka open garbage. Takadaw bat ka municipal ngila ibu den hai kani. Kati ki area ka ban nado bid house or police point area ang the janmiet pinawan le report pin yi ka chakhlia ka basir khai ba ang tu. Kin dal adep lo di dukan na tu na surok ni tai bor khoj di dukan ba standalone premises ru ki wan ban berat di chakhlia tu kan no sin ngila alap ngila fai ni ki. Te haba ka bam ka poho. When there's enough food, so more and more dogs, more and more stray dogs will come to that place. Katari ka way na gidawba bangilap bangi. Halor kani ke jingroi kikso giba im hagi surok. Layo ru bani kren bat ki katto kani ki borsen syar shnong. Kibalapan pau ya ke jing sngo diau halor kani ke benta. Kababu ha ke jing ma ya ki nong leit nong wan. Bat kham tam ke jing jakhlia ru. Ka saudong saukun na ke jing leit shabar pathar kini kikso. Kejingdon jong gini ki so surok dan gini ki stray dogs bang yo mo pi gadon arbenta kane kawai kini ki stray dogs pimla ban khang ye ka jingdon ka jongki namar ba finishim na ka history long kini ki they call the ki ha wata category yung ki pariah dogs mo kini ki ladon hapo Asia berhapo Afrika la ki bon stem te kini ki species yung ni ki stray dogs ki don bay te bade na tagada wa ka sarkar ndai tang sarkar mekhlia sarkar India he ki ladon na ka ak we de kuno man protect kini ki ya ki jingem jong kini ki stray dogs te hendrai ka ba arpat ke jingkeli kami hang ne kalong ba ke jing ma ke ba ngi kendo ngi shem ha ke jing don jong ni stray dogs ke kani ke ka jingkeli ke ba kumbang om mane la mai phang mane radi ke jingkeli ke ba ngi la ekran la don ka to kan sien te handai nakaliang ke jongi ndai ba mangi kham don kano no ke jing sim khia la di jing bam kit kli ba dai kani namar balai ni thu ipi kani ka incidences ki bedai but kini ki stray dogs ki ladon ki ba khamlong ki injuries ki ba ki sha attack kini ki nongyang ki la kham grievous khndiat la khamlong serious khndiat te hendai ke jing bar kolong ba hakapor bangi kren ba ki wan bani kendo nga juong ki barabor ka complain na kaliang jongki ki ba khamtam ki ba shadat lada phimbo hi daga complain daga jing tho long ka shem jing yangi kum ka shnong bangin bot den ru namar balai kini ki animal rights kilong very strong ki yo ka jing yada na po ka kot ru ha ka be dei ba kani te kani ki ba ngidon kam si sha ban sim khia ya kani jinjar ka bomin be namal kidan ki jaka ki badum bagi dan street light hang tu kilum hadu khasan khan tuli te kina ya ki bri ki wan phai me jing ting ma ki wan phai me na ki kam ki jam mo mla ki kata te jing islam ki kam ki pendik ki biar ki bun ki daj ru ma don ka asin ki instance laban bro ba wei ni play ki tu ki ba dan lang tup tu poi klebi ke gila jinjar ban nasional gila sadat buku madu su nyongut ki brio lilang tu play sa khot ki brio na municipal ki sawan sa kemiki ser ki sara no kin te kadingi ai khubor si ki municipal silong municipal board ki brio na stu ki wan hi
pendep kamram tama kala along palat pe kala abun palat ka jingbun jikso pen tujuan dengan medium jong firu aku apan batai namal ba mapenroi gini ki street dog ro gidan ki priu ki bai so im ong im keno eki por khoi mangi ki bai so bai marat he kalong ting ting ki wan ai ba maslok skin kum tu ki wan ra ki disposal plate ki sami tu ki street dog tu ki bisong tu hadin step lawan ting ting ki wan steng mi ting ting ki wan spo boji ting ting ki rong ba dong ki mlam ki wan kloy tu ki walam de kali ki wan shuai kum tu jaka badan ki street dog hari ki itu ki pliang ki gitu ki bukai alis lagi so edu kata talong ba sujang dengan medium jo feel kai ngaku apan pin pa ba kini ban pun kuat kayaknya gitu pinapet ban ki jaka hak coba jaka badan bersyam gitu ki srido dan ki itu ki pliang ki disposal plate dan ki jabu ni tolong disposal kan dia sujang dengan medium jo feel ngaku apan kerpat itu ki trai ki badan so mo Bamdi ben sim tu tag na buat silong spal buat ben ai dah kepisah kum dah rem hi buat ka air spa tingka mun chau di prapu tingka mentang dah tip su ka dol no but bamdi perlahan ban punya mix up lang begitu ki ba so ba stridok mo kita Ladaya keren hi halor gini gijing baro kam tam bante alakam bat ban kem bat pet ya ka koi ka khia jong gini gikso gi ba em magi surok kadai hi ka kamram jong tanat Shillong Municipal Board Henrei ka ba pendiau pat yangi ginong lum kubor kadai na marba wat langi la ap hadu lai tayo ban penmi ya gani ka kubor ban snap ka ei ka ba ka Shillong Municipal Board kala shim ya ki sin jam ban penbet ya gani ka jing kinong ya lenti daki kijat Henrei nagaliang gibor ka Shillong Municipal Board kim shim laburam lem ya kapor jong ginong lum kubor ka Batay TV kali ka minus ba matinong FM kali ka minus ba kene long nakaliang jong ka penpet ki kene mo ki dibele kene mal ba sini ting ting klung ki balik school gini tan gibun ki school halaban ru ting ting ki mikpa ki job ki step ka ba yuda li trail kita play ka government city wan phai hi katu ke hot ki por nama ki den ki shong jaka ni ki so long ta sini ti magadan ka instant magila sadat uge ka long ta ke ai ka bangilap mangihang nepat kalong ba fi vaccinate tang ye ki so ki shim ye ki so ki ba ki bam don ka jingpang ki so ki ba don jingpang kim shim kato kan gre ba kham tien shu ma rabies kalau contagious ma ubre yo to ba shada so te uyap bro te naga ding sha naga ni ga rabies te takadaw ngi ong ba ting ka loop hole ka don to kan shim tang ye ki so ki bampang so ba pang pat kim not ban shim dan ki tiang dan ki salia kato kan gre ga problem bangila